kane ka jinge tho khana ka banga kwa ban ye tho iphi manta ka singkalong ka jinge tho khana jong uwei ulok ubala ya sakama ubala thok ubala ya shukor ya ka lok jungu da ka jingle jungu ke ba bunja hasla jongane ka perthai uyai thok bat uyai shukor ya la ka jong ka lok ka jong henry enda yaki por ulastang ban sngotho ya la ka jong ki jimbakla bat hakawe ka singkat ba udang penong ya ka jingduai uwan ublei ban yakran batu tongin sngap mentakasngi ya kata ka jing yakran hapdan jong uta ubru bat ublei kane ka jingkli ka ba udan ha ka jim ka jong u ka jingjubab ka ba yo na ublei yo le se ka de ka jingkli ka jong phi ka jonga ha ka jing ka jongi tongin stang ha ka wei ka janmit kat ba ulok udan marwe hayi udang penlong ya ka jinduai nak benta jong kita ki e ba ule ha ka jim jong kita ki umat ki jau nak hamat ki jong hakum kata ka por uyo ya kata ka jing shlur banduai shauble but uduai shauble kumne ablei ngam tipshu nangno ngan stang nga lapen pralut nga lapen paitlut ya kata ka jing shongkha jonga ngala shet syukor ila ka jong kalok ka jonga la khamslem ngala buri naka da ka ba perkhat bale se kanam lap satya yanga henry menta enda layaki por ngastang ban sngauto wat lada kamtip henry nga ngatip me metip kata ka jing sngau pop kalong ka bamla syu ban sha ngamla ban yo thia ngamla ban yo dem bat ngamla ban pek yala ke jong ke dur khmat jonga kai ka banga dei ban le ka ktin jonga ka ong ladangi phla yaki pop chungi ulong upayaine bat uba hok pan map no ya kita ki pop jongi bat ban pen khoi yangi na ka bom hok bar philegai lenti hak lenti jong ka jing thok ka jing shukor jong ka jing kelim henry ka lenti ban phai pat ka sedang na ka jing shisha phi dei ban phla om tang hanga henry haka ka dei hok ban tep ya ka jing shania ka bala jot ka bala pra omla ban tei pat daka ke kababuri henry blay kumno ladakan no yanga kumno lada kam shania sho yanga kumno lada nga pensiu sho yaki ke baro kaktin jonga kaong utrai ulong hajan kita kibala pai donut bat upen im yakat kibak hot ngausi mansin ka jingteng jong phi kalong ka basisha henry kumjuru ka jingai jonga phimde tangban wat ya ka jingmap jonga pidon kam ya ka jingban khoj jonga tuwan nangkong shanga da ka donot ka bakla ka bamot shisha nangta ka baar salet haka omban pengkesan lani omban ya tainya lani ban ya batai henry ban penpau ya ka jing shisha ta ka jing ngaurit bat ka jing pai ka donot shane ha ka bor jonga ngan penkot ya ki bala bra ngamde hok shu ban yo ya ka jing map naka bat ngamde hok ro ban yo ya ka jing map jong me atrai ka kten jonga ka ong henry ublei upen i shana yala ka jong ka jing i shangi hakaba habangi danglong ki bapop ukris layapli yangi pimde hok banyo yaka henry kata kalong ka bor jong ka jing ia ka jing map kamde ka bapiton kamban siu ka de ka jing ia ngala depan siu ya ka dor jong ka pop jong pi henry menta pide ban paino shanga shisendon kela kabamut daki kam om tang daki kitin tolong pi kibala penkre nakabenta kalenti kabajengai kabadan hakmat namar kajingshanya bat kajing i sisen bat kalamong kashimpor pat ban penkonya ka ngating yok ba kan om shania syo yanga wat ladaka map yanga kumno ngan penlong yaka bakan ngej yanga bangal kela kabamut mentah kaktin jonga ka ong kajing i kayai sa aslem bat kalek sput
kajing it kam ju pihun kajing it kam ju le sarong yalade kam ju penmen kam ju le klem akor kam watang yaki e ru laki jong kam syait banyak hi bitar kam tharais kam kemen haga jing bam ho Henry kaya kemen lem bat kajing shisha kajing shanya kam long kata ka kaba phi don kam bandawa dakabor nila baniyo yaka na kiwe pimla ban pen stet yaka jing pen khia pi haban ice bo bahaya ka jai I yaka klem dakhmi nanti pen I yaka man la kasngi langba ki kam ki jong phi ba ka jing kala ka ba mut jong phi ka long ka ba shisha wat haba ka arta ten wat haba ka jingai to ya I yaka ka jing I klem ka jing ten kumba ngaru ngala I yapi blai teng teng ngasngau kumangla syaram kumta ngamla ban penbej ngakwa ban kela Henry ngasnyau pangatlot kaktian jonga ka ongkum ne ka jing ai e jonga ka dabyang yame namar la penjanai ya ka bor jonga ha ka jing plot nda ka bakman namar kata ngan kham le thau burong ha kita ki jing plot ki jonga khnang ba ka bor ukris kan yo shong sa hanga phimlong uta uba ngamla ban penbej shu ka jingkhia jongka pop ka la ban long ka bakhia kat uru Henry ka jing ai a ka jama ka long kham khlan ban ya ka ta ki jingkhia jong ta ka pop ka jongpi de ha ka jing lot jongpi ba ka bor jonga ka pau to yai wat yanga to yai ha ka jingkhisha bat phin sa shem ya ka bor ban te pat ya ka Henry kanjia kumnu lada kamtip bat mangaru nganam yat ho ya ka nganchu sngap laga sngap jar kumto ka jing phala ya ka pop ka la ban wanra ya ka jinge Henry ka jing bure ya ka kan te ya ka kanro ka bamla ban yoi hap dan jongpi bat ka lok ka jongpi ka ba yalam sha ka jing suk ka ba bakla ka jing suk ka ba syukur ka jing kemen ka ba syukur ka jing suk ka ba shisha ka wanra na ka jing shisha bat ka jing long ba janai lara fijit ban bure naka pila ban kiar na kita ka jing ngosi menta shipor Henry kata ka jing ngopop ka ba sakut hapo jong ka mensem juki bat kan nongrim jong kata ka jing ede jong pi kan sakut pin sating yo ha ka we kasngi kata ka jing shisha kan sapau bat kata ka jing jengai ha ka jing ngau kan nangroi hap dan jong pi Henry lada pi pla ya ki pop jong pi pi bo ya ka jing ma ya ka jing ngau si ka jing bitar wat ya ka jing ya khat no Henry pi bli pat ya kata ka jing khang nak banta ka jing koj bat ka jing penim ka bashisha ya ka jing shanya la ban tei pat lengba ka jing long hok ka jing kala ka bamut bat ka jing persyang ka babek jing phala ya ka pop ka long ka lenti ka bade ka ketien jonga ka ongkum ni uta obatap ya ka jing palat un om man beriu Henry jar uba phala bat uba ino yaki unyo ya ka jing isni lenti sha ka jing penim ka long ka ba Henry ka yalam sha ka jing pen kala ka ba shisha ngalas ngaut ho ya ka jing bakla junga ngan saya tho haka ngan saya tho yaki ek e baro haka mat jongka bat ngan pediang ya ka no ka rai ka baka ai yanga ngashu ngadon kam yame ban penyat yanga lengba jongkane kaktin jonga ka ong hatu ngam syemla hukum yame tolong uba klan bat uba syurba wating lemni wat kyo namar nga utrai uba blejome ngandon rengkat bat me kat syabamele nga ngandon rengkat lembat pi ngan yat rengkat bat pi lengba jongka ding lengba jongka jing ngosi bat ngan tei patnya ka
kalenti kalong kabajengai Henry kajing pen im kalong kabalang tolong kibayai ne kibayai sa pat kham tam tolong kibashisha kublai shibon trai ngamde hok ya kajing isne Henry nga pediang ya ka yarap yang bangan long ubriu uba melak hot yang bangan long kaktin jonga ka ong kajing ai jonga kadap biang yame namar la penjana ya ka bor jonga ha kajing klot da ka bak men namar kata ngan kham le thau borom ha kita kajing klot jonga kanang ba ka bor ukris kan yo shong sa hanga kilik hun pla yaki pop ke jongpi kela kabamut pat shania hanga ya kita ki pat ngan seperba ngan setei manga